haduh 18 tylli ki klub kiban sa ïalehkai shibit ka met ha ka por shiteng synñia ha ka Champions League. Don ka Manchester City ha tmier jong ka riat, ka lah ban leit phai ïing noh khlem pat ïoh rung sha ka play-off ha ka Champions League. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel, khnang ba phin ïoh ïa ki video kiban sa update ha kane ka channel. Ki jingïalehkai ha ka Champions League shibit ka met ha ka por shiteng synñia ki long kumne. Kine ki jingïalehkai shibit ka met ha ka por shiteng synñia ha ka Champions League kin long ha kajuh hi ka por ha baroh 18 tylli ki jingïalehkai, kata ha ka por 1 baje shiteng ha ka por shiteng synñia. Ka jingïalehkai jong ka Liverpool, kaba dei ka radbah jong kane ka aïom ïalehkai jong mynta u snem, bad kaba don ha khlieh duh jong ka miej ïakheiñ point, kan ïakhun pyrshah ïa ka PSV ha kane ka por 1 baje shiteng ha ka por shiteng synñia. Hato ka Liverpool ka dang lah ne em ban jop ha kane ka jingïalehkai pyrshah ïa ka PSV? Ngin sakhi shibit ka met ha ka por shiteng synñia ïa ka jingkhlaiñ bor jong ka Liverpool. Lah ban ong kan sa pynshah shrieh ïa ka PSV ha kane ka jingïalehkai. Sa kawei pat ka jingïalehkai, kata hapdeng ka Barcelona, kaba don ha ka kyrdan kaba ar ha ka miej ïakheiñ point, kan ïakhun pyrshah ïa ka Atalanta ha kane hi kajuh ka por. Ha kane ka jingïalehkai, ki lai ngut ki rangïalehkai jong ka Barcelona, kata u Ai Martinez, u defender jong ka, u Dani Olmo, u midfielder jong ka, bad u Ter Stegen, uba long u rangap kol jong ka, ki khlem lah ban ïadon lang ha kane ka jingïalehkai, namar ba ki don hapdeng ka jingmynsaw. Wat la katta ruh, ka Barcelona kam shym la ktah ïa ka, namar ka dang don ïa ki rangïalehkai kiba satar bad kiba tbit ha kaban ïakhun pyrshah ïa ka Atalanta shibit ka met ha ka por shiteng synñia. Katba ka Real Madrid, kaba la sdang ban khie lung ha kane ka Champions League, bad kaba la don ruh ha ka kyrdan kaba 16 ha ka miej ïakheiñ point, kan ïakhun pyrshah ïa ka Brest ha kane hi kajuh ka por. Ka Real Madrid na ki hynñiew tylli ki jingïalehkai kiba la dep, ka la jop saw sien bad ka shah rem haduh lai sien. Ngin sakhi shibit ka met ha ka por shiteng synñia, hato ka Real Madrid ka dang lah ne em ban sei ïa ka bor bah jong ka kumba ka la leh ha ki snem kiba la dep. Ka Manchester City, kaba la hiar bha ka rukom ïalehkai jong ka mynta ka aïom, naduh ka Champions League haduh ka English Premier League, ha kaba ha ka Champions League ka don shaduh ka kyrdan kaba 25, da kaba jop tang ar sien, ïakhait ar sien bad shah rem haduh lai sien, bad ïoh khur ruh tang 8 point na ki hynñiew tylli ki jingïalehkai kiba la dep. Bad kumjuh ruh ka don ha ka kyrdan kaba saw ha ka miej ïakheiñ point jong ka Premier League, da kaba ïoh tang 41 point na ki 23 tylli ki jingïalehkai kiba la dep. Kumta ka Manchester City kan ïakhun pyrshah ïa ka Club Brugge shibit ka met ha ka por shiteng synñia. Ha kane ka jingïalehkai kan dei ka rai jong ka Manchester City, hato ka dang lah ne em ban ïoh rung sha ka play-off ha kane ka Champions League, lane kan hap ban leit phai ïing noh. Ka Manchester City kan hap ban jop beit ïa ka Club Brugge shibit ka met ha ka por shiteng synñia. Lada jia ba ka shah rem, ka jingma ka la ap lypa ïa ka Manchester City shibit ka met ha kane ka jingïalehkai. Ka kynhun jong u Lautaro Martinez, kata ka Inter Milan, kaba don ha ka kyrdan kaba saw ha ka miej ïakheiñ point jong kane ka Champions League, kan ïakhun pyrshah ïa ka AS Monaco shibit ka met ha ka por shiteng synñia ha kane hi kajuh ka por. Katba ka kynhun jong u Julian Alvarez, kata ka Atletico Madrid, kaba don ha ka kyrdan kaba san ha ka miej ïakheiñ point, kan ïakhun pyrshah ïa ka RB Salzburg shibit ka met ha ka por shiteng synñia ha kane hi kajuh ka por. Katba ka Dortmund kan ïakhun pyrshah ïa ka Shakhtar Donetsk, ka Arsenal kan ïakhun pyrshah ïa ka Girona, ka Bayern Munich kan ïakhun pyrshah ïa ka Slovan, bad ka Leverkusen kan ïakhun pyrshah ïa ka Sparta Praha. Ka Young Boys pyrshah ïa ka Crvena Zvezda, ka Juventus pyrshah ïa ka Benfica, ka Lille kan ïakhun pyrshah ïa ka Feyenoord, ka kynhun jong u Lautaro Martinez, kata ka Aston Villa kan ïakhun pyrshah ïa ka Celtic. Ka Dynamo Zagreb kan ïakhun pyrshah ïa ka AC Milan, ka Sturm Graz kan ïakhun pyrshah ïa ka RB Leipzig, ka Sporting kan ïakhun pyrshah ïa ka Bologna, ka Stuttgart kan ïakhun pyrshah ïa ka Paris Saint-Germain. Kine ki dei kita ki 18 tylli ki jingïalehkai shibit ka met ha ka por shiteng synñia ha ka Champions League. Ïano phin kyrshan napdeng kine ki klub kiban ïakhun pyrshah shibit ka met ha ka por shiteng synñia? Sa pynpaw ïa ki jingpyrkhat jong phi ha ki comment section. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.